Ala sitan bongkut ni flash. Tingnya doi mo. Kukpa jungi bhabning ni aingu eme nakabenta kini kalat. Pemel iPad dingi sesian baginya. Pulih keketian jume lembaga ni Bible study kaba kum kabalang niyo nakawai katayus kawai. Atrai sneban kerku yang iwe piwe kiba yadan hakani kapor mat kum jurut kiba ngap ikani ke Bible study lingba jong ke YouTube channel jong ke balang ai ba kan long ke jing kerku kiba mi hi try na ke khat ke jomi habangi puli ke ketien jomi bari ki kiba kodor khamtam ki jing kai bat ki jing de kibau try Jesu lapan pau men bau dang dan hakani ke perthai kumbangi puli menta hakani ke gospel jong Yohanes tu elam mingi lembaga ni ke por hi bro kowe IT bat ni pan ke kerteng ke jong try bat nong penem bi jungi Jesu Christ amen tengi pedang subhai fi baro ki prabungit ki badan hakani ke por bat kumjuru kiba ngap ikani ke Bible study lengba jong ke YouTube channel jong ke balang te ngilangi puli ke gospel Yohanes kelenong ke bakhandai ngila poi sejan ke bakun hadian bo try Jesu lapan khia YouTube breu balam matla nando budang khlung nando badang khai umat ban bakala dan ke jingnya keren bat ki farisi kila kwa ban tokit u ban pensisya bo deisisya nam reha ka bakut wat hadian bakila pensisya bo de breu bo matla na mendang kha ban bo Jesu la pen khiayu ndrei kemen setia ban pediang ya kata ke jing sisya penban kila kam bo Jesu udai uba syukur lani unong pop komba kiong ka weni ki khon kat bau tu bo matla pan hadian bola yo ke jing pen khia ni i bagala wan ke jing slur ho bahaba ki tokit ye u sepang kata ke jing pen khia ulalong bo slur ban jawab ye ki haga to khot ke ba life way kiong ndring ye tip biang bo blai sngowi ki bo pom rei la dau no ru long ubamani yo blai bat ubale e kaman jung u yo ta ke nyu sngo kini ki farisi ki ong yu nu bo matla bo blai sngo yo no bri bo pom ka bo mot ba ki pen set lani ki keno yo tra Jesu bo de bo pom lani bo syukur bom dei no blai to te ujubab yo to bo matla ubala pen khia hoi bo men siwa long bo matla haga dekhot ke balai fuar wong na mendang long ke perthai om ji sngo bo no no ru ulapan pej ye ki khmat jong ubala khamat la teuni breu wala do long bo mat la rekat ke bo la ban ye sngo di skor jong u ye sngo ba utip ba na do budang khna ba na do penlong ke perthai 4 judan ke jing pen pej pat ye ki khmat jong breu ubala matla nadu mendang kha tengi syam sisya kata la dengi puri ke Bible brok we nomor ke Bible habadan ki jing penkhia ki bakham phla ni syam ka dan be ka jing tho sepang jong ka record mo te nadu ki por ki barim tenrei mlap ha ka Bible tang sisien ru bala penkhia yu no no briu ubala matla nadu mendang kha te wat na ka testament ke batmai ru ni i hang ni ba kidan gitu ki bre ki ba ble utrai Jesu lapan khia ki ba matla tenrei khamnyar ban tho ba sepang bo pen khia ye ki ba matla na do mendang kha te hoi namar ba ki la bandan ki ki por bo utrai Jesu pen khia tening isem ye ka we ka basna bha tiuni ubri ru utip ye kata ke jing sisa to kata ke pen i bawat lau mat la ru kedan pat hu kata ke jing
kajing tip kelum sanamar bo ila diu de bo matla temo le siu ang nuat banyo jing pen khia de le siu lo yo sngo ni ki bahyeng yo sngo ni ki jing kai po sanakok ba mjula ban pen khia yu bo matla na mendang kha tiu tip bhai kata kajing sisa bala siu de briru ba tip bhai ka tinu blai ti u ong ye kata ki Farisi lakumba u kwa ban hikai ki lani ban batai ki wong pipi ong bau ni ubriu pen khia inga de ubriu bopom tenrei kani ke pen khia inga kampat juja nado mendang long ke perthai kadai ke bakham phla te kumno phin ong bau ni ubriu long bopom mo te umut ong kata te ngin pulisio ke bau ong u dekat blai fuar na mendang long ke perthai om ji sngo bo no ru ulapen pet yaki khmat jong ubalak hamat la limda uni ulong no blai umla ban le ai ruem te hang ta ken uni ubriu penyeng ye kania kejutang ke khlan ba mjudan bala ban pen khia yu briu bala matlan du dang kha tela don ubala kamla ban long bo de nong pop la ni ba ubriu bo jengai no blai ndreu de bande ubriu ubawan no blai lani ulong no blai ko mo te num de ubriu ubawan no blai lani ubolong no blai unum la ban pen khia yu unum la ban ai ru mo te kini ki Farisi ki jawab kumno pan sopla baki kentan ye kata gania ka ba u penyeng ka ba song nia ba ki ong penban yu tu dekat ke balai pesau kile thu bat kila ong ya ong hu lakha ye me hakapop ru hai hakapop sudah te me hikai me yangi bat kile shop no yu sabar te hakjeka begin pensiong nya ke ibu ong penong o kata sisa kalong ke badai denrai ki kham pediang ye kata ki kentat no i kita ki keran phong trai Jesu ki sedang pat ban bisariu tapi bun sen bagi breu ki kentat ye ki sisa kebun ke bagi keran ke dei ke jing keno ke jing bisar kemut kebor perkhat jungki kebor yi jungki kamdan su kila sukran bet tang ban penrem lani ban bisar ban ye kendu ye kata kajing im jongi ki briu ye ladiru teng abangi la smooth tikna e kono teladan boong ngi de komoi teng idom bat kumta hagajeka bangin perkhat yo kadai sisa ngi sedang ban keren ben pat ye kitu giba pen i ye kajing sisa mo te kalong ko bama ban ngat hakabukum kita rukom jinglong tikini ki Farisi ru yoni bupli kiong yu kiong me badap da pop sudah lakha ye me haki pop sudah to kani ka kentien bong lakha ye me haki pop sudah kani ka kentien ka ba e bha namar ngi tim bha ba hagajing sha ki khlung lada to kila banyo pateng ya ka pop tan rai na adam kumbayo ngi baro hi ndrei ban ong ka pop bakila hi tikin kim patla ban le ta ka pop le hi kamdan kano ka jing kai ka Bible ba ki khlung ki badang pun kila le pop la ban pun ye ki ha ka jinglong pop ka kemi bagalong ka pop ki yo pateng ye kata ka jinglong pop ka bahir pateng na ka kemi no pa jongki tin rei ban ong pat baki le pop kim pat tip ban le pop khamtam dang dei po ka kemi tu mo ton rei kini ki ong balakha ye me da ka pop sudah ka mot ban adu ka kemi ula le pop mo te kani kami na ka wei ka jing kai ka ba wan ha ka jing sisa ni ki wei pat ki jat benriu kata kena na ki Greek hakapor jong Pythagoras tu mathematician titip de mo une de ki wei jisa ki de philosopher tamba ki contribute is ka mathematics kadon kata ka jing yanget ba kemen sim jong briu bala pop
kalau ban rung ha ban pun pat kum ikhlung badang pun ha ka khpo jong ka brio tu brio komot ula im gejing im bopom te khpon bo pun biang yu pat ha khpo jong ka brio tu ladap lupa da ka pop te gejing sisa kata kam don nongrim kiong ka transmigration of souls kamut kejing ya jong ka wi kam sim na ka wi ka laban ono na ka wi ka khpo si ka wi te ka bible tum don kum kata jing kai ten rei ka rung kum ka ni jing kai hapdeng ki nong ilam niam jong ki jiu ki farisi ki nong tho ki betip bhai ka bible tingi iba ka niam jong ki kala kulmar bha kim don chu ka niam ka basisya ka bahikai ka bible kila pediang senang tu te kiru kim don chu kata ka jing thmu ban ong ban penen buram yu blai ban long ka jing kr khui ki briu rei ki kwa ban pen scam yela ka jong ka syuki kilong hadu kata ki farisi ki kwa pen scam ye jong ka syuki na kata ka daw bagi sa syun yu jisu ki tieng kata bat ki syun ru yu na marba ki perkhat lada ki pajba Israel boro ki nyebut yu jisu ka syuki jong ki kala khnyo teng mo kinong sensar teng ki don kata ka jing sngo ki haba yele kata ka competition ka bagi don haka jeli jong ka kam sanhima mo kadon kum kata te kumta yuni brio ki penrem kumta ki keno yu te kita artli ubrio badan po jong ka po ka kemi badam pat kha kabamla long bon pom ula ban yo pateng ye ka pop katu ka bang yong ka pop ten rai ka ba yo pateng na du adam namar bu adam ula ha ka pop bat ka im kumta ka pop jong ki kala beteng segi pateng ki banwan baro ten rei ha ka ba ka pop pat ka ba le de ki brion da ki la sung tho ki sa le pop de de te ha badang kha la ni ha badang pun te kalong kabom la mudur bakin le pop de ki padon kata ka capacity ong no ban le pom tingi bagani ke jing keno jong ki yu kalong sisa kabam don nongrim bat kade ke jing keno jong ki briu ki bam treshu ban ngap ya ke jing sisa ya kan nia ke jutang ke badai ndrei ki bala pen matla no eldi sekata ki bala pen kelut no eldi ke jing sisa komta ki dom yu ni briu bat ki le yu ki ong kumno ki ong te me hikai mame yengi tening I nei tai kan tien te me hikai mame yengi long kum ong no ta jing kaliken hato me hikai mame yengi mo te ngi dangi la kham rang ba teng teng gi pen I gi ba kham khna I ke ka ba song nia ru teng teng bas ngo ram bala rang ba te ni dom yong oh hikai phise ngabla tenrei ni ba utrai jisu te yang ka jing sisa bat kalong ka jing kai ngai phiru bangi dei ban kloi ban ngap ya ki wei ha ki kran ni ki ba song nia bat teng teng kala ban nong ka jing kar khu yingi ba ki don ki bangi ngim tip leng ba kalong kum ta te la dei ya ki para la jong la ni ki khon la jong la ni school ya ki khna school ki bangi kai lani hapo office ya ki nong trei ki badan hapo jongi ki bangi de ban penyat teng ki don ke jingi I jongki ke bangi ngimi I bad haba ki batai ladang ilong ki brio ki bai sisa kan don hangi ke jing smurit ban ong oh kalau menong sia mo fi haga jaka nong kumong gini farsi oh fi kaim fi zenga tagur komo te ni ibu transu upenlong ki brio kumta bakin yuni brio bomat la hadien bola penkhia yu ni I ke jing slur ke jong ban ong ye kata septing ban ong tek kombo sngo hagi farisi kata ke ke jingyo kenti jong ki banget ho tradisu baki don ke jing slur ban keren ni ke jing sia tengi dang su dap yat ding ba ye ke women's week hakaba la pen sngo hangi ye ke to ke team ye ke jing kodor jong ke jing sia
baka kodor du kata bakam dei ka basyo ka bangide benda penstomil di kumbatiet ya ka namar kadon kedor ka bakrau tikum ta habangi ngiyang ha jing sisa ka penlong ngiru banginong ki basngurit ban sungthu ba pleng kada bandan ki bangingim te ki ba kiwe ki la ban batai ngi ban peni ngi wat ki badang kham khna banengi ta nang tu pan nang tu pan ngi iru bah kan ni dukom keli jong ki mehikai mamengi ke peni ba mentate kila ki lamwir po ke jimut jong ki kimla ainya yo ne ubrio tegi suram bo ni ubat la ubas krong uba khan po kimlang salang mo namari ki brio mat la ba krong kadan hi ke jing nyok po te kumno do ni un keren ye ki bakrau kita bagade ke jing sisa bu keren dan lagi melasya bun keren mu te ngi hang ni bakal kata ye ki bu keren te bun sin bu ubleu hikai ki breu ban keren ki la ban penki ye ki donut jung ki breu ki badan bor ki bakrau batri kum bakalong ni mo nang ta hakata ka jing bitar jung ki yu ki ong la tho ni bat ki la shop no yu shabar te hangni la shu tho ki la shop no yu shabar te ho ngi la kran men sam te un dia ni kam dei ba shu shop yu shabar jung ka temple kam dan jing kta yu tau brio hadin bur la da shu be no yu shabar mo la da shu be no yu shabar to ki brio ki badan to ki I bla be yu shabar re la shai la wan biang la ni la leit la wan mentale bula imat mo kamde ru basu shop yu shabar jong ka senekok nani ke jinglong khot na ka senekok kadan ngi krem na kani ye kata ka drukom baki suspend yu brio na ka jinglong khot na ka senekok ka balong sipor kum life house ngi la ni sibanai namta kanu kanu ka daw ka judan kata drukom te umla banya kendu iki brio lado ye kran bagi brio un habbo kan habdan ka jing paji kumba khandai phut lani to ong khandai sipo phut lani kumba lai mitar te umlong banya kendo ikibriu te umlong ban lech sesnikok ban jiseng lang bat kiwe kita ki ye don tamba kata long tang lai pho sngi kata ki ong kten jiu kan nidui mo ten rei kadan pat sagawai ke jing penstom keba wengs non yu na ke jing long dkhot ha ke jat benriu Israel mdei tang jing long dkhot ke sinikok ba kata ke jing long dkhot ke jat benriu Israel long kum omi khasi ke jing tajkur te gamod ubreu bla nyo kum tala nyo yu kum unong we kum gentle ubaki jiuru kim junyo kore ki gentle kini ki badai ki nong we te haba ubreu ngat kum hakata te kala long sisa ka ba namar unyo bam na unle 3 room dan ba ai kam yu unle pan le krong room dan ba ai jingerap yu along kumba taikur te kalong sisa ka jing penstom ka besir khai bat ki khot ye kata jing penstom jong ki ka kherem ka ketin jiu mo ka kherem te nagi nong tho commentary ki ong ba kani ka kentien ka bala penen kam ni ka por ka dei ye kata ka jing shop no sebar yu kamat la shop no yu sebar na kemlang salang jong ka jat benri Israel te hoi don la se ki ban kran yu ki basus ne yu tang ba ki don ke jing ma pat bagi laban sya penstom nomor bagi kran yu kalong hadu kata to tengin puli pat kani ke badang buat sedin ujisu ulayo sngo bakila shopno yu sebar habau la syam yu te habau la syam te yu la ong hu mengen hau khunu blai to tapi yu ni breu la kentaj yu menta la poi baham esu mensuau sumat la tendri dang
dang kibre gedang isneu mentah tu lapoi habe mentah la pen ren na yu mentah senongan lain te ndre utrai jisu ubala penpet padi mat jong gamet ke jong utip ro ya ki jing dan kam jong ya kata kejing ya kata kejing singan bom dei lada ka kenhun kinong sensar jong ke Israel kala kentaj yu na kejing long dekhat na kejat ben Israel rajisu tepat kumno ban pensingan yu mementau long dekhat pat jong ke jeli ke bakham krau sisu Teu try Jesu wi i uni brio budan ta. Hakata kapor try Jesu mdan lang mo. Ulale hakapor butu brio ulet sekatu ka pung selawam banlet san betakhman tu yo i tan ang tu yo iman tan duan pai try Jesu ulale. Teu tu brio wong hi bangam ngami thoyu namaru khlempat iu tau bola penkhia yu sutep badai mo bola penkhia namar ki brio bro ki keren bodu Jesu yo smo kata kajing mat la chu te menta pat kala di kapor bo try Jesu wan wat biang yu tengah try nya kan mau kumno bo try Jesu wan wat biang yu tu brio ubo la penkhia hadien bola penkhia yu wan bani kendo biang yu tu wala pang lai frasnam te wan ban ni kendo namar bo tip begini ki farisi la kentaj yu namar kumukhunu blai ula ban penan kami kata ka bor ban tip lah kejing sia bobon ki por hi u penan kami ka bor tang kita kejing long briu jung dan rei ki dan ki khapat ki bo penan kam namar ni teng mo haba try Jesu lek badu Philip kasinong gajong Philip teu Nathaniel dang don stay selendat mo try Jesu lai iu teu Nathaniel delingo sangit tu budai Mesaya te kalong humta ula ban penan kami kata gebor pat kumukhunu blai Teha kani kaporu try Jesu keren yu ya kendo yu nu brio wong mengen hau khunu blai to tu nu brio la dau try Jesu like ula kali yu mengen hau khunu blai kamot bo nu brio utip kamot ayu kataka kerteng khunu blai unum kali yu nu brio la dau tip kamot yu khunu blai mo pisuam tiwala da udang deu brio bo matla bo myo ban yo jing hikai ko yo kiwe ndrei try supat utip bo ni brio tip sefang kata ka kerteng khunu blai kani kade ka kerteng ka baki ju kitib ha ki ong bo mesaya atau baki khmilanti udai ru khunu blai Di mentau ni brio tip sifang tau khunu blai ten rempat itu yu tu try Jesu mengen hau khunu blai tau ka jawab ju tu dekat ke balai pesan hei lai penriu tiu lai tho badulong ulong u te ko kenran bangan yo ngen hu to tiu utip bo sifang tau khunu blai nrei umut ban ong udai mano ta khnang bangan yo ban nget hu uno tau brio la ni utau mo tau bakham kerpang ubadeu khunu blai udan hang no ta ku aban tip kan wong bangan dub yo namar utrai Jesu ubala penkhia wong menget tegemot uniru sutho ba Uni bola penkhia engau ku abangan nget hau khunu blai tum tip hibu de mu khunu blai marum padan te kata jing itu mo tenru try Jesu sukli ba menget na mu khunu blai kalong kamot kani kalong ke jingkali jing sia ka ba kelum kala menlong yo no na gajat ben Israel menget na mu khunu blai tagamot ba siania na mu to meseo bala kular bon sawan
Dementa pat ka jingkali kalong ha present tense kemot ba try su ong uni breu bola umasau la dan menget nem ho. Ti uni breu tu ong ngam tep mo ude mano ta udan hang no tep wong diktu kentien ulong uai te kenrat ko kenrat bangan yo nget hu kedekhat ke balai penyo uji su te ulong hu melayo iru iu badu tau bakran bat me ulong mau tementa ke dei pat kapor ke bau trai Jesu unyo ban penithu iladi hauni ubrio namar bau nget u khamilti yo khun ublei trai Jesu saong badai mu ubaya kran bat kata kapor tapi haba utrai Jesu ule kamba ka jing im jong ki brio hakiru kam befer ki poiru se ka jing itu pat yo trai Jesu bude khunu blai bude uta ubala pha do blai ningkong ki sunget chua o bala penkhia inga hakteng Jesu mo ki bon ba ki brio ki beyo jing penkhia ndrei kan ka jingjam pat ka babut ka dei bagi itu senan yu bude u khunu blai tip nakta ka daw Yohanes Lukas ki mention ya kata ka jinglong khunu blai jong trai Jesu tu Matius u kham company ki jinglong sim jong dan renda pipet u Lukas nado bakhai trai Jesu ru hakarikot jong Lukas wong ba kaketeng jong lani ka ki title jong kawai na ki de khunu blai hakapor ba khai tra Jesu hi pe gospel Lukas kalanong ba ar hakatu kajing ada kamdei nombor sorry kadai kajing tu lupa ya ka Mary sifang kajing khai mo kalau nong banding konseri kedai ka tang ye pet gitu khot IWR khot bar fufra por bulet je kendo ke Mary wangel jong blai wong khublai pha ke balayo ke jing ai bakrau utrau don lambat pha la kerkhu ye pha pedeng ki kenthei tan na tu ye thu agad khot balai phu lai phu wong tuat sip tieng ko Mary na ba phala sem ke jing ai badu blai te mi phan sapun khon ka po bat phan kha yu khon bat phan khat ye ka keteng ju Jesu uni unlong ubakrau excuse me uni unlong ubakrau bat on khat yu khon ubakhli tam e badu try bo blai un ai hu ye ka khat u David u pa ju te hang tung i ye ka ta ka kantien bo long u khon jong ba khli tam e mo ti kita ki dei ki jing thu pa ki jong tu angel habu ai ye kini ki ya kini ki kerteng ki jong try Jesu te mentau try Jesu u kliken menget nem bot uni u briu ong dei mano tu try Jesu ong mangau ba me kren menta de mangau to te atrai ngi hap kan mau ba kidon ki khap haki jing kren ba ki bre ki pensisa yu try Jesu kidon ki ba ong ba dan ha ka Bible dan ha ka Testament ba thamai ba Jesu ong ladi bang ade khunu play dan mereka ni kedai gue ni kita khot abang isem kata. Ong hot simong directly bang adeu khunu blai ndrei wong uni ubri menget hau khunu blai
nu beri uang aku ban hoi tu ngam tip de mano dengan tu Tuhan Yesus ong de manga te ka bomot ba ukam ya de bu de khu nu play te ka ni de ka we ni ki khot ha ka tasman bat mai ka pensya bu try Yesus la de hi ukam bu de khu nu play nang ta try Yesus kran yu uang melayu iru yu bat tau bakran bat mi ulong mau to ngatrang ye kan mau bakal adan gumkani kejing kran bat hakoi pat kapor kata kalong kejing kran pedang try Yesus bat kanong Samaria kabalik tong ha kapung hasikar dei te ketong ila pulih tu kalanong ka basau kejing kran ka bajrong Yesrim ya gani kalanong ka ba khandai ka bajrong ba te kalanong basau ru ka boni ka badai sipang kejing kran bat kanong Samaria te kani ka breu kalanong suthu ningkong ko kanget bu Yesus deu nong itu lupa mo te Troy Yesus unang keren Yesus ka keren bakan suthu kejing long pop lajong bat kibai te uang tu ka hak dekat barusan hadin kijing keren bajrong hagal no ka basau gospel Yunus kata ka beriu ka ong hu ngatip bo Mesaya wan yau bagi khot Christ tegani ka beriu simla kali ya ka ko bakli tu bo matla sifong Mesaya ndrei kasuthu ba kijingkran jong Tuhan Yesus long bakran sifong Mesaya mo te ka ngatip bo Mesaya wan te balakhot ru yau Christ Ondawan uta un batai syai hengi ki baro tapi iwat kinong Samaria ki bamde ki jiru ki kminti ya ga jingwan Mesaya uban sepenim uban sepen syai ki baro dekat ke ba arfon rio ujisu uyathu haka ngalong uta ubakran batpha tehang ni pat utra jisu haka jingkran bat kani ke brio kamut ukam yala di budeu Mesaya abu ong ngalong uta kakakran sifang Mesaya bu nuan wong ngade uta kamut bu kam budeu Mesaya te pedang gijiu te ki kadan pat kejingisno Mesaya udi ru khunu blai to te ke Yesrim bah kani ka benta kejingkran Tuhan Yesus bu ni brio kumno bu pen itu ilade ki brio te Tuhan Yesus umpan boring ai fi bangin chu ngit na ya kita rai ki mayan ki bajliu ki jing bakjam sim nrei na kawai ki jing jam si kawai unang penpau yal di hado bangin itu u bodai u Chris u Mesaya bolasle jong blai bodai u khunu blai bat katna ka dei ka ba ki banget baro ki ya lingba ningkong gi itu u Yesus tangkum unong penim bu penim ya ki na ki pop uba penkia ya ki nagi jingpang juki dekat banang ya susupan kisah itu bau ni uta bau blai ula kular bau sapha ya bala tip ku mu Chris bau blai ula pensle yu banlong unong yalam jong kita ki bala suspa uban suspa ya ki bat uban sayalam ki kum ka kanhun ke jong kata kedai kejing kami nanti jong ki beriu ki banget kejing wan jong Mesaya tapi mengiru habangingi dan kejing ye kendo jing siam lembak jing pang jing stom ni kano benta jing em jongi kalong gumta kalong na kawai kejing jam si kawai nang itu sisu bu Yesus deu Mesaya lani khunu blai te ka dan pat sagani kejing keren ka bubut baru ni beriu ong sisu nganget ko try bat ulamani dam yu tapi hakatai ka dokhat ka ba life and riu uni ubriu wong yu try Yesus bo kren yu wong ko kenrat ukli wong long ko kenrat kamut
master kama buram ong sir kampat dei bala itu yu kumu blay ndri bala udeu breu bala buram namar la penkhia yu te nang kani ka por pandau lo ong projesu yu badai manga khonu blay uni breu la kamno tangin puli biang tu kedekhat ke balai pho pra tiu lo ong hu tiu lo ong nganget ko try tementau mong su ko genrat wong ko try hoi hagoi kaliang try su long ru genrat jungi namar kadan ke jingmut hin taru den rei habal ong try kamut ulong u try na dong sedong jong ke jing im jungi tiu ni breu menta habu ong ko try kamut u thau bo de blay mo ukhunu blay kamut bo de blay banamar bo langit bo de blay u de ukhunu blay upen kapauru hak ai boleh pan hadin kata ulai yu umani yu tu blay thau yangi bangin mani yu ladangila itu sisa yu blay ubaim ka penlong yangi bangin mani yu blay kamut mangi i pendam ya ladih po jungu bat hak jimut jemperhat jungi kadono jungi ngi iu blay bulong bakrau na dong sedong ngi i jing krau bolong nong penlong jeng ki barok ngi jing krau jung bau la ban le kanu ka bong man ngi jing krau jung bolong bam jikut dan ke jing senang dan ke jing kut ho ngi jing krau jung ba ke jing im ke jung blay kala dan lupa ho mangi tingi hab yo ye ke jing im na dan rei ma pat ke jing im jung kadan ladi ka ba kamut mdan ba jing im yu blay ndre ke jing im ka mi na ban ai sikiwe ula dan lupa haladi ka bagi ong kitin pareng self existent u balong u blay ulong self existent mdan kam ban thau yu te ndre u thau pan ban yikiwe pat mo te hamba kan utau ni dan khmat kat uta kai ka dak bupen i bangi buram yu sisa kadeh bangi mani yu te udon we nong kren nong hikai ktenu blay u deiru nong yelam tau John MacArthur kidon skiweru hoi ki bupen i bateng teng kata gajing mani jungi yu blay kam dei su gajing mani teng teng i perkhat ba dengi ruai present worship bangi mani yu blay hoi kata kalong sibenta nreha bo briu usong ban puli ktenu blay ka kren ktenu blay ukhlap ktenu blay usdang bandam ban aingo yu blay ban pendrit ile dia po blay kata ka de jing mani te ha bangi wan jing sang ngimwan tang ban sngap jing thu khana ngimwan tang ban ye duai nringi wan ban mani yu blay te bubun ki jaka gari hakiri sabngi ki por mensual ase mentaru habak ya ke jing sang ke baki wan jing sang lang tu kim si ong baik ke jing sang itu khana kim ong ka sermon service mong ngi jing sang itu khana ki ong ka worship service mar bangi wan siyeng mani ngi wan si jing sang ngi wan ban ye mani yu blay te sibenta na ke jing mani jungi kalong ban sa skor ke ktien jung baru banyero yu la kalong dikitien ne da kanu kam te namar bo blay la thau yangi ban mani yu ban penon brom yu te kata ka dei jing thmu jong blay bo thau yangi te la dang ngim tep ban mani yu blay kamat ngim pat itho sisa yu blay ba em kam dei ha tu ba yarwai song sit ba ong kata ka dei worship hoi teng kala bandan ka jing ruai ru namar kalong si bentahi na ka jing mani nrei teng la di tan ki jing ruai sunangi perkhat ngila mani yu blay hadu ba kiwi pat bangila teng suthu bakla bom dei su ka jing mani yu blay kidan ki nong hikai ki ba pen i ki ba kum kita nrei bo ubriu jar hayeng mani la ni hayeng lejong udam ban duai ban nyero yu blay
ban pej biar kejing penong jong blai ban perkhat je kata kejing krau jong blai ban penrit dia po jong kata kedai kejing mani kedai kejing mani jong ujing tau eu tau bala tau you te hangiu ne ubriu i ba haba ubriu kala upriang unget hau trai Jesu ka penong eu tu ubriu bun mani you te ulau dam ulau mani you trai Jesu te badatan mo tentang iong bangi dam apa kislajat ki jomi kata kadai ka rukom ong jungi da ketien bangi mani you te gidon gi berkat oh kata long ko mani beli tau hoi la de le ya ka beli tau ko bom deu beli te kalong kan deu beli community bangangan mani you ban pendam apa jung te ladangim sung thoi kata te ka mod kajing dei jungi bad ublei kampat dan sisa ka ba sno ba to nang tu pat ni puli pat sakajing keranjong kini ki Farisi pat menta bad trai Jesu ujisu lo ongti ya kajing bisarkan ngangalawan hakani ka pathai bakita ki bom ye i kin ye i bat bakita ki bayo i kin ye longno ki bomatla hakata ka por bu kran yu ne breu wat lo de ule ye kendo uru ndrei ka dei hi hajan ka temple bon ki breu te gini ki Farisi ki nong tho te ki wat yu ngilai i na do tu nong ba fra ki wat yu te menta ki lap yu biang ki sngap ki pej bu ye kran bu ne breu te menta ki yo sngo tu trai Jesu menta ka jingkran yu ka thom dei shot yu ne breu kala thom menta seki mo tu ong kumno tengin puli biang tu khot wong ya kajing bisar ken ngangalawan hakani ka pathai bakita ki bom yi kin yo i bat bakita ki bayo i kin yo longno ki bomatla te hangni wong ngawan hakani ka pathai bakalong kajing bisar ya no ya kita ki basngo baki yo i ki bom i te kin yo i bakin yo ya kajing penkhia kin yo ya kajing suspa ya kajing map ki pop jengki ndri gitu kibasngo baglai in ri bakentat yo kito ansapen matla susu yiki te kini ki Farisi ki sngo kita kentin te pe kedot besau ho kibana ki Farisi te ki bedon lam bat u kila yo sngo yiki ni ki ru bat kila kali yo ngiru ngilong ki bamatla hei ngiru ngilong te ki bamatla pi kala kata ke dono jengki lada ka khamta kata kin le kali ko noi kata kila so tho menta baki ei kenten jong trai Jesu ki sedang bandung ye ki simong ma phi ki bomat la ye ki nri dal di ki wan ong o mangi de ki bomat la to da ki sung tho ti kinum om tama to te kai pat ke jing mi nang ta dekat ke besau hui uji su long haki lada philong ki bamatla phimdan pop ndri menta phi ong niyo i namar kata ka pop jong phi kasa ken tegidon gum kini ki jingja ke Bible ki basngo teng basngo mayan ba mo kita ki bamatla kin i kita pat ki bong il de bagi de ki i kin matla to ti kadan yu to kadan ka ai ka ba ya dei bat ka jinglong ka do not brew hi ka ni ka jingekran te ni sem ka testament ka barim ru ba kidon gi jingekran gi bokom kini da fi pej ka testament ka barim ka kitab Isaiah ka nong ban rupsan ka dekhot ka ba san hang tu bleu kan tho i kinong elam mo Isaiah ndup san kan skema uboong tu yang gerpang wat wan hajan jonga nomor ngak
ngakam kuat banyame kini kilong katedam haka khmat jonga kading ke bame barok sising gani ublai ukran ni kita gibriu ki bas ngau hok iladi ki ngau bagi ladai ki batip lut ki bai ilut ki ngau bagi ki bas start ki bas sempang de hajing sya ke jinglong ki farisi ke pot rajisu kalong hadu kata ki ngau ba ke jing start jong ki katam ki ni tagadau fi syam babut teng ki ong ki pai ba bagi ki biet mo nomor bagi buat yu rajisu ki ong bagi ki biet ki bom tip ki balong ignorant ki bom dan tip Di kini kelas ngogum ta, kumbalong kini ki nongilam bathok khot basan isayan rupsan. Di ublai sepang jong ki bakum kita uang kumno, kilong katedam haka khamut jonga kading kabame barok sising. Kamut wit ye ki bakum gini ki brio. Khamat jonga uang kilong katedam, te menu bam wit ye katedam apa kawan sejan ki thli khamut jongi le tingi wit ba. Di kata kadai kejing kentok ke bau trajisu ais pangjuki. Tenrai barok ki farisi ki longgom ta ngi hapan kan mau. Barok ki bre ki bakrau betri ki longgom ta. Ndai pat bangisu pengat lut ye barok ki nongelam ki longgom ta. De la da kalong hakani ke juk jungi ne kalong mensua ki bon kita ki balong ki nongelam la ne ki nong hikai la ne ki nong tho. Kemalong mensua ki bre ki batho ki menteri ki bade ki breu kiba sengurit bah. Habang apuli itu ki nong thok kementeri ki por ki bala ki bala pau bah haka balang kristan ki jing thok jung ki jing i jung ki tenu blai ndre nda pulis phang ki jing im jung ki long ki bre ki bal lerit bah ki de ki bre ki ba tip ila de ba ki de ki nong pom but ki ba sungo yu blai bo la pen im ki kemde ki bre ki ba sungo ba oh namar bang yo kekerdan gat kata kum theologian ne kum ei bangan perkhat bagi ki khamduna jing tip yanga dan rei ki tho namar bagi ko abanye tho lam ye ki para brio kai ke bau bleu hi kai ki kata ka dei ka motif jong ki dan rei ki farising i bagi long da khong pong ye kata to dengi pet we ni farisi uba ngitip ba uba pher ne ki farisi ki bangi puli ni tawai nak kita ngila puli teng de Nicodemus ngi ke jing da red Nicodemus ba kamila de bu de ba tip na dong sidong takadaw sawan chutra Jesu ban keli sifang ke jing im de pinapit juga sithi upol so Timothy ke bu tho sifang ila de hagani ke sithi ke baning kong hi kalenong ke baning kong ke dekhot ke bakhat lai Hangniu tho katuk ni sifang jeladi sifang kejing isnai kejong blai u kumno bala pen emu te an puli khot bakhat aru tinga sungu yu tau bala ai boringa u Christ Jesu bo try jongi na bola nyau yanga u badai ban syania ha bola thong yanga ka kam jung u kani ke jing sungu ba u try Jesu khot u ban sakri u Mendai bersungkan nga deu apostol te sungkan bangala mangan deu pol ni ini dap da kejing sungu yo try Jesu bola ai benta lami u kum kakam hakakam tring lang alalong mensua u bakran ben badu ben u pensniu ndrei lale isne yanga na bangala le da kejing bam tip ha kejing bam nget ken tu Apostle Paul hang new plus fangir di ba kita kijing le kiba persa ke manu blame mensua kide kijing le nomor ba ulong bamatla ubam yi ndai baula they will start ba batip ba mo wong hakajing bom tip lane kajing bom ngen stuem kata te fi kane kadai kum kalat penban yu breu bonyo ban kelar bamat redo breu ong alatip no nadang sidang tu sudun kam syo ban kelar bamat sudun kam syo yu jisuru dekat Apostle Paul u breu ubah ka percaya Kristen tip yu kum breu bestan margi jing tho ju ngusya
lada nyau tangi ki jing tho jung kat notali ki commentary kat notali ki kot kilami sisala bun ba te kat utau briun reu ong ni bo men wei ulalong ubriu bamatla ubam tip ubadan ka jing bom ngai hu ten rei wang tu khot khat sau pan bat ka jing ai ka jong trai jong i kalat roi kar hai e lam bat ka jing ngai bat ka jing i ka bau Christ Jesu kani ka ten ka basisya bat ka bit ye ka ban pediang baro phar bau Christ Jesu la wan se ka perthai ye ka ban pen im ya ki bopop na ki ba ngalong bakong san hang ni Apostle Paul ni i ka jing smurit jung bau ngalong bakong san na ki bopop mo te ki Farisi te ki jingai bhana kata ki perkhat bakim dan pop te takadau kani kalong ka jing bisyari ki kan ba habaki ki semua makilai i ki tiplun dong sidong rekila pat persyai ka manu blai ki kan ta yo trajisu bawan no blai trajisu wong kin saklalong ki bamatla bat kin sa kata ka jing matla jongki wong ngan puli biang lada phila long ki bamatla phimdan pop ndrei menta phi ong ngiyo i namar kata ka pop jong phi ka sa ken namar bagi semua bagi tiplot ki ilut nadong sidong bakumta bakim dan kam syo yo Jesu te kamat ka jing bisyar ka jong blai kan sa namar ki mla ban kala ka bomot namar bagi semua bagi tiplot te ki mla ban kala ka bomot kumunong pop uba kala ka bomot banyo ya ka jing map ka jong blai te ka jing bisyar kan abiki hadu ka sing khadu tu blai un kurku ya ka jing puli jong ni ka por kitin khu ju ta ka buram ka jong blai amen tongi ni doi kukpa jengi bhabneng ni aingu eme try sesien pan bamela ai kani ka lat ka bakodor e bangin penlong ni ka Bible study ban na ka menta ka ktin ka ba im ka jongme ka ba me bu apreng jungi khnang bangin la banya ya kani ka lenti ka ba me mala khot ni banya ban nget how Jesus Christ ko nu jongme yo ba me mala pha khnang ban pen emingi ni ki pop jungi yerap ngi try bangin ang la ban jam sekhmat banyat de kajing senya hame bangin jeng skam hakata kanong rim ka ba melahi kai ngi atrai but dirap ru yangi ki bam pat itho eme atrai na preng jungi ki ba yo sngowi kani kajing ye kani kajing puli ka ktin ka jom atrai bakin long ki ba smutho menta bo Jisu khon jong bleu lo wan khnang ban pen im ye ki nong pop ban plat iki na kata ka jing bitar ka basir khai ka ban sawan ha ka sing khadu ka jing bitar ka jong blai ya ka ban bisyar kita baro ki bas sa ka pop haki bagi ba khampat yo ya ka jing map ki pop ki jong ki ringa ingu eme bo trajisu ula simno halade ula ba no halade ki pop ki jongi ula sewi ka kuna daga jing sha jong u halor ka ding phna ma u ba khlam pop ula sya na ka benta jungi ki bopop khnang bagin yo ye ka jingim bom jukun haka hima ka jom me try to kar khuru ki tayo ki banwan ha bangin nang beteng ni ka Bible study ye rap ngi bangin nang sotho sisu ka tin ka bakhut ka jom me try ni pa ni kini haka keteng Jesus Christ amen dengan ka pon ni penuai no dengan kerpat iba belut sumah ban pelat ngi daga jing ku bat penuai ini wai hak bawai no leng ma jong ni ko Bible study ke jongi to da ai ba ke jing ai ke badap byang jong try belong nong penyembe je jongi Jesus Christ ke jing ba ke jong blai ku pan bam chukut ke jing slap ke jing pensat bor ke jing lam nanti ke jing pentengan jong mensim bekoi to ai bikin lai how we blai kan dia long rengkat buat ke Bible study jungi buat kita ke basngap ke biasa skor ka leng bahkan ni ke YouTube channel jung ka balang kumju try ya ki reungit hakani ka ri be i jungi hakalang setlak jong ko perthai nadu mentapat hadu halak taru amen.